U Blei u long u mynsiem. Te ka dei ïa kiba mane ïa u ban mane ha ka mynsiem bad ha kaba shisha. Ngin duwai. A U Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, sa shisien pat ko Kynrad babha, ngi wan hajan jong me ha kane ka nohphai sngi jong kane ka sngi ba kyntang ka jong me, ban ainguh eh ïa me Kynrad, me pynlait ïa ngi kumne ban ïadon ryngkat ha kane ka ïing kyntang jong me, ba ngin ïoh mane ban shakri ban tei ka duwan ka jingnguh ka jong ngi ïa me. Ko Kpa baieit, ngi duwai kyrpad ïa me, long ryngkat lem bad ngi sa Kynrad ha kane ka jingïaseng ka jong ngi, long ryngkat naduh kaba sdang ka jong ka Kynrad haduh ba wai jong ka ko Kpa. Ko Kpa baieit, ngi buti kiei kiei Blei jong me Kynrad babha. To pynkyntang ma me Kynrad baieit eh jong nga, ba kiei kiei baroh Kynrad kin da long Kynrad pynhun ha khmat ka khet ka jingisynei ka jong me. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai. Amen. Ki para bangeit baieit, kiba don ha kane ka por, hooid, ki para bangeit kiba na ki dong kiba ka balang ka la pynbeit ba ngin ïoh ban wan jingïaseng ha kane ka shiteng sngi. Kata na kyntoit Nongkhriem AB, na kyntoit Wahthiew, ka kyntoit Lumdiengjri, Sawlad, Brown Gate, bad kito ki para bangeit baieit jong ngi kiba don shabar u pud jong ka balang. Hooid, lehse ki don para bangeit ngi ruh kiba la wan na kiwei kiwei ki dong bad na kiwei kiwei ki kynhun balang. Na ka bynta ïa lade bad ka komiti balang hi baroh kawei, nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha ka jingshakri jong ngi ha kane ka nohphai sngi. Hooid, nga ai khublei ïa phi baroh, naduh i pastor jong ngi, ki para nongshai tymmen, ki dkhot komiti balang, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla ruh, kiba la don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Ngi pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei namar ka jinglong ryngkat jong u bad ngi ha kane ka taïew baroh shi taïew hi. Hooid, u long ryngkat bad ngi ha kane ka sngi, naduh dang step haduh ne khyllipmat. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi la ïoh ïa ka jingshakri mynne, ka jingshakri ba nyngkong jong kane ka sngi ha ka jingïaseng kaba la long ha ka por 10 baje. Ngi la ïoh ïa ki jingkyrkhu kiba bun lyngba ka ktien ka jong U Blei. Bad ngi martatien ba U Blei ha kane ka por u don ka khubor kaba un sa kren ha ngi lyngba jong kane ka por. Para bangeit baieit, shuwa ban ïaid shaphrang, ngin ïa rwai lang ka jingrwai kaba 364, ka jingrwai kaba 364. 364 bad 365, naba thymmai. Katno thiang ban shaniah ha u, bad ban pdiang ka ktien ba u ai, ban ngeit ha ka kular jong u, ban tip ruh ba u dei U Trai. Nga sngewsuk, nga lah ban shaniah ha U Jisu lok ba kynsai. Nga tip ruh un long lem bad nga haduh ba pyrthei kan wai. Ngin rwai baroh saw tylli ki dkhot ryngkat bad ka chorus. Katno thiang ban shaniah ha u, bad ban pdiang ka ktien ba u ai, ban ngeit ha ka kular jong u, ban tip ruh ba u dei U Trai. Jisu, Jisu, me nga shaniah, lok ba shisha nga la shem. Jisu, Jisu, Jisu kordor, tang ha me nga shaniah skhem. Katno thiang ka long ban shaniah, wat ba tuid bakor, hangta ngan leit jngi da jingngeit, ba ngan ïoh lieh kum ka ïor. Jisu, Jisu, me nga shaniah, lok ba shisha nga la shem. Jisu, Jisu, Jisu kordor, tang ha me nga shaniah skhem. Hooid ka thiang ban shaniah ha u, na ka pop ban ïoh lait im, da kaba pdiang na u Jisu, jingsuk jingkmen bad jingim. Jisu, Jisu, me nga shaniah, lok ba shisha nga la shem. Jisu, Jisu, Jisu kordor, tang ha me nga shaniah skhem. Nga sngewsuk nga lah ban shaniah, U Jisu lok ba kynsai. Nga tip ruh un long lem bad nga haduh ba pyrthei kan wai. Jisu, Jisu, me nga shaniah, lok ba shisha nga la shem. Jisu, Jisu, Jisu kordor, tang ha me nga shaniah skhem. Ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kan long na Gospel kaba katkum u Ïoannis, ka dkhot kaba 60 haduh kaba 69. Namar kata, shibun na ki synran jong u, haba ki la sngew, ki la ïa ong, kane ka long ka ktien kaba eh than, uei ba lah ban sngap ïa u? Haba U Jisu te u la tip ha lade ba kita ki synran jong u ki ïa kyrkhñium shaphang kata, u la ong ha ki, shisha kane ka pynthut ïa phi? Kumno te lada phin ïohi ïa uta u Khun u briew ba u leit kiew sha kaba u la don mynshuwa? Ka long ka mynsiem kaba pynim, ka doh kam pynmyntoi ei ei ruh em. Kita ki ktien kiba nga la kren ha phi ki long ka mynsiem bad ki long ka jingim. Hynrei don kiba na phi ki bym ngeit. Namar U Jisu u la tip naduh kaba mynnyngkong kino kita ki bym ngeit bad uno uta uban die noh ïa u. U la ong te, namar kane nga la ong ha phi ba ym don uba lah ban wan ha nga lymda ka long ba la ai ïa u na U Kpa jong nga. Naduh kata shibun na ki synran jong u ki la ïakhlad hadien noh bad kim leit lem shuh bad u. Namar kata U Jisu u la kylli kita ki 12 ngut, phi ruh phi mon ne em ban leit noh? Ynda kumta u Simon Petros u la ïathuh ha u, ko Trai, dei hano pat ngin ïa leit? Me me don ki ktien ka jingim bymjukut. Bad ngi la ngeit, bad ngi tip skhem ba me me long uta U Khrist, U Khun jong U Blei uba im. U Blei un kyrkhu ïa ka jingpule ba ngi shahshkor ïa ka ktien jong u. Ngin ïa duwai. A U Blei uba long U Kpa jong ngi uba ha bneng, U Blei uba dap da ka jingïeit, U Blei uba dap da ka jingisynei, U Blei uba long nongthan pynlong ïa kiei kiei baroh, U Blei uba bor tam. Ha ka kjat bakhuid jong me ko Kynrad babha, ngi wan ban ym khrup sa shisien ban ainguh eh ïa me ko Kynrad. Namar ka jingdon ryngkat jong me bad ngi keiñ Kynrad babha, ha ki sngi ki por kiba leit baroh. Hooid, ngi ainguh ïa me ko Pa, namar me la pynïoh ha ngi ïa kane ka sngi kaba khuid kyntang keiñ Kynrad, kaba kiba ngeit ki jong me shi tyllup ka pyrthei ki ïa mane, ki ïaroh pynburom ïa ka kyrteng bakhuid ka jong me. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad, namar kane ka sngi keiñ Kynrad babha. Hooid, ngi ïoh ïa ki shakri jong me keiñ Kynrad, ha ka jingïaseng kaba 10 baje lyngba keiñ Kynrad u shakri u jong me. Ngi la ïoh Kynrad ïa ka khubor keiñ Kynrad jong ka ktien ka jong me keiñ Kynrad, kaba long sha Kynrad ka khubor kaba kren ha ngi keiñ Kynrad babha ïa kiei kiei ki jingdonkam ha ka jingim jong ngi keiñ Kynrad babha. Khamtam keiñ Kynrad haba ngi pdiang ïa me keiñ Kynrad, ba ngi ïoh ïa ki kular ki jong me. A ko Pa, ngi duwai, ngi ainguh ïa me, kyrkhu Kynrad ïa ka khubor ngi la ïoh mynne keiñ Kynrad ba ïeit eh jong nga. Ko Pa, ha kane ka por ngi wan ban ainguh ïa me keiñ Kynrad ba ïeit eh jong nga. Me pynlah ïa ngi kumne keiñ Kynrad ba ngin ïa poi ha kane ka ïing ba kyntang jong me sa shisien pat keiñ Kynrad. Ki para bangeit ba ïeit jong ngi Kynrad, ki dong Kynrad kiba ka balang hi ka la pynbeit keiñ Kynrad, lem bad kiwei kiwei ruh keiñ Kynrad babha. Pa, ngi ainguh ïa me keiñ Kynrad babha, namar ka jingïeit ba ka jong me ïa ngi. Ngi ainguh ïa me ko Pa ba ïeit, namar ka jingkynrei, ka jingmap ei jong me, ka jingisynei jong me. Khamtam ko Pa, ngi ainguh ïa me namar ka jingkynrei, ka jingmap ei ka jong me, namar ka jingaiei baphylla ka jong me ïa ngi ki briew bapop bajot, barem balap basai babieit duna. Haba me Pa mem shym ïadon phah ïa la u Khun ba la kha, U Trai Jisu, ban wan shane pyrthei ko Kynrad. U wan hooid ban ïalap ka hima ka jong me, u wan ban hikai ïa ngi ka ktien jong me, u wan ban pynkhiah ïa ngi keiñ Kynrad na ki jingpang ka met khamtam ka jingmynsiem. Hooid, u wan khamtam keiñ Kynrad babha ban shah jingkren beiñ, jingleh beiñ, jingpynjar, pynshong pynkyndit ïa ki briew, ban shah jingbattriem halor ki phla hulum Kalbari, ban pynmih ïa ka snam bakhuid, ba lut ba kordor nangta khnang ban sait ïa ki pop jong ngi, hooid ban kit ïa ki pop jong ka pyrthei hi baroh kawei. Pa, ngi ainguh ïa me ko Blei, namar me me la pynmih pat sha u keiñ Kynrad ha ka sngi ba lai na ka jingtep ka jingïap hi keiñ Pa. Ba ngi ngeit ko Pa mynta u don ryngkat bad me ha bneng ban shong sha la ka mon ka jong me Kynrad, ban nang ïai duwai Kynrad, ban nang ïasaid keiñ Kynrad na ki pop ki lait ki lait jong ngi bad jong ka pyrthei hi baroh kawei. Pa, ngi ainguh ïa me namar ki jingkyrkhu me theh keiñ Kynrad ha ki jingim jong ngi shimet shimet keiñ Kynrad. Ki jingkyrkhu me theh ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ki jingkyrkhu me theh keiñ Kynrad ha la ka balang keiñ Kynrad, ha ka shnong ka thaw bad ka ri keiñ Kynrad. A ko Pa, me la ai ki jingkyrkhu, me la theh ki jingkyrkhu kiba kynsai tam Kynrad, kiba bha tam keiñ Kynrad, ki jingkyrkhu ko Pa kiba lyngba, kiba ngim lah keiñ Pa ban ñiew tang ban jer kyrteng ïa ki. A ko Pa, ngi duwai kyrpad sha me, ïarap ïa ngi Kynrad, me long ki briew ba sngewnguh ïa me namar kiei kiei me la leh keiñ Kynrad, bad ki jingkyrkhu me la theh keiñ ko Pa. Pa, por ngi buh ka jingduwai keiñ Kynrad, long ryngkat lem keiñ Kynrad bad ngi Kynrad kum ki dkhot jong ka balang keiñ Kynrad. Hooid Kynrad, long ryngkat bad la ka balang ruh kumjuh, kyrkhu ïa la ka balang, kyrkhu ïa ki dkhot jong ka balang, kyrkhu ko Kynrad babha ïa ki nongïalam jong ka balang keiñ Kynrad babha. Hooid, ïa baroh keiñ Kynrad ki nongkitkam jong ka balang keiñ Kynrad, bad shitrhem keiñ Kynrad ban pyntlun ïa ki kam ki jong me keiñ Kynrad, ba ngin nang lah ko Pa ban pynïar ïa ki trai ki jaiñ jong me ha kane ka jaka pyrthei Kynrad. Ngin nang lah ban kawei lama gospel jong me kham hajrong kham hajrong Kynrad, ba ka burom jong me kan paw keiñ Kynrad ba ïeit jong nga. Hooid, ba ka burom jong me kan paw keiñ Kynrad, ba ki briew ki burom jong me Kynrad kin dem lyngkhuh sien thaw thylliej keiñ Kynrad, ba ki pdiang ïa me keiñ Kynrad kum u nongpynim u jong ki keiñ Kynrad babha. Ko Pa, ba ngi duwai kyrpad ïarap ïa la ka balang keiñ Kynrad babha. Ha ki bun ki kam kiba ka dei ban pyndep keiñ Kynrad, me hi keiñ Kynrad me tip kham bha keiñ Kynrad, khamtam Kynrad ïa ka kam ka balang ruh khmat eh. Kata ka long ba ïalap ïa ka gospel jingpynim jong me keiñ Kynrad ha kane ka jaka bad kiwei ki jaka ruh kumjuh. Ko Pa, ngi buhti keiñ Kynrad ïa kane ka tnat keiñ Kynrad, ngi peit ïa kane ka kam keiñ Kynrad babha. A to kyrkhu keiñ Kynrad ïa ki nongkitkam jong kane ka tnat keiñ Kynrad babha. Ai ïa ki ka mynsiem shitrhem keiñ Kynrad, ba kin lah ban trei shitrhem ïa ka kam keiñ Kynrad. Hooid, kham kyrpang ïa Kynrad ïa kito ki shakri jong me Kynrad, mission worker jong ngi Kynrad, missionary teacher keiñ Kynrad, ba la kloi keiñ Kynrad ban pdiang ïa ki dkhot jong me keiñ Kynrad, ban leit ki jaka bapher bapher keiñ Kynrad, ki jaka kiba eh ba tan Kynrad, ba ïalap ban ïathuh ïa ka hima ka jingpynim jong me Kynrad, kito ki briew ba shong ba sah, kito ki jaka Kynrad, kiba pdiang ïa me keiñ Kynrad. Kyrkhu eh Kynrad ïa ki, a ko Pa, ngi buh ka jingduwai na ka bynta jong ki keiñ Kynrad, ba men ai ïa ki ka jingkoit jingkhiah Kynrad ha ka met keiñ Kynrad babha. Khamtam Kynrad, ai ïa ki ka mynsiem keiñ Kynrad babha, ba kin nang ïeit Kynrad ïa ka kam ka jong me keiñ Kynrad. Hooid Kynrad, ki la ïehnoh ïa ki jingsuk jong ka ïing ka sem keiñ Kynrad, bad ïa kiei kiei baroh Kynrad ban pdiang keiñ Kynrad ïa ka kam ka mynta long ha ki keiñ Kynrad. To ai ma me ka bor ïa ki Kynrad, ïarap ïa ki Kynrad Baba. Ba ki phla ïa ka kyrteng bakhuid jong me Kynrad. Me don ryngkat ka Lad Mynsiem Bakhuid jong me Kynrad. Ba kiei kiei baroh ba ki bet Kynrad, kin long Kynrad. Ba ai jingmyntoi Kynrad, kin long jingmyntoi Kynrad. Ba pynïar Kynrad Baba ïa ka hima jong me ha kito ki jaka Kynrad Baba. Kyrkhu ko Kynrad Baba ïa kito ki shnong Kynrad, kito ki mission field kiba balang la buh Kynrad. Kyrkhu ïa ki Kynrad, kyrkhu ïa ki nongïalam ki sha ki shnong kiba don to Kynrad. Ïarap ïa ki ruh kumjuh Kynrad ba kin lam la ki tngan jingsngain Kynrad, ïa ki shakri jong me kiba trei ha kito ki jaka Kynrad baieit jong nga. Ko Pa baieit, ngi buh ïa kane ka kam Kynrad, ki blei jong me Kynrad baieit jong nga. Ba ha kane ka por ngi wan ban duwai ban kyrpad sha me Kynrad Baba. Long ryngkat ruh kumjuh Kynrad Baba. Bad kiwei ki kam jong ka balang Kynrad ba ki pyndep Kynrad, ai ma Kynrad ki kam ki don Kynrad, ki jingtei ki jingshna Kynrad, pynbha Kynrad ïa kane ka ïing ba ka tang jong me ba ka sarong ka sukun jong ka Kynrad. Ngi buh ïa ki blei jong me ba kiei kiei baroh Kynrad kin long beit ba ryntih Kynrad Baba. Ba kin long Kynrad namar ka burom ka jong me hi Kynrad Baba. Ko Pa, ha kane ka por ngi buh ka jingduwai ruh kumjuh Kynrad Baba. Na ka bynta Kynrad Baba ki lad treikam bapher jong ka balang ka jong ngi Kynrad. Naduh jingïaseng kynthei, jingïaseng samla Kynrad Baba. Jingïaseng khunlung, ki jingïaseng jong ngi, khunlung jong ngi Kynrad. Ki choir, ka choir Kynrad, kiwei kiwei ki lad treikam Kynrad, komiti bapher bapher Kynrad. Ïarap ïa kine ruh kumjuh Kynrad. Ba kin nang trei shitrhem ïa ka kam Kynrad. Kam tylli ki kam ki jong me Kynrad hapoh la ka balang Kynrad Baba. Pa, ha kane ka por ngi wan ban rah Kynrad ïa kito ki parangmeit baieit jong ngi Kynrad Baba, kiba la heh ka rta Kynrad, kiba ka sorkar ka la mana ïa ki Kynrad, ba kim lah Kynrad ban kiew ïaseng lang Kynrad baieit jong nga. Ah ko Pa, ngi ïohsngew Kynrad ba bun na pdeng jong ki Kynrad Pa ki kwah te Pa ban kiew sha ïing ba kyntang jong me Kynrad Baba. Hynrei ko Pa baieit, kim lah ban leh kumta Kynrad Baba. Namar dei Kynrad ban bud Kynrad ïa kiei kiei Kynrad kiba ka sorkar Kynrad ka la mana, la ka koit ka khiah ka la mana Kynrad. Ngi shu buh ïa ki blei ki jong me Kynrad. Long ryngkat bad ki sa ko Pa baieit jong nga. To kyrkhu ïa ka jingim jong ki Kynrad Baba. Ïarap ïa ki Kynrad ba kin nang lah Kynrad ban ïa shakri, ban ïa shakri ïa me Kynrad. Khamtam ki duwai lem Kynrad, na la ka balang Kynrad baieit jong nga. Ko Pa, kynmaw lem ïa ki heprit kumjuh Kynrad. Kiba pok 10 snem Kynrad, kiba ju wan Kynrad, ba bor sien khynnah skul pynpaw Kynrad. Long ryngkat bad ki ruh kumjuh Kynrad, ba ngin pat ïoh kan pynlong jingïaseng jong ki Kynrad. Kyrkhu ïa ki ruh kumjuh Kynrad. Ïarap Kynrad ïa ki, ïarap Kynrad ïa ki mei ki pa, ïarap Kynrad ïa ki heh wasan Kynrad. Ïarap mynta ïa ki Kynrad, ïa ka ktien jong me ha ki sem ki jong ki Kynrad baieit jong nga. Ko Pa, ngi wanrah Kynrad Baba ïa kito ki para bangeit jong ngi ruh kumjuh Kynrad. Hooid, kiwei kiwei ruh kumjuh kiba dei ban mad Kynrad, ki jingeh baroh kum jingim jong ki lyngba ki jingpang jingshitom Kynrad, ki jingduk jingkyrduh, jingïam sngewsih Kynrad Baba. Long ryngkat ma me bad ki Kynrad Baba, hooid ki don shibun Kynrad. Ngim lah lano ban dier kyrteng lut ïa ki Kynrad. Hynrei me long U Blei ba ithuh ïa iwei iwei Kynrad, la kyrteng Kynrad. Long ryngkat bad ki, kyrkhu ïa ka jingim jong ki Kynrad baieit jong nga. Ko Pa baieit, ngi duwai kyrpad sha me. Long ryngkat ruh khamtam Kynrad, kine ki por Kynrad kiba eh kiba tan Kynrad Baba. Lyngba ka jingwan jong kane ka pandemic Kynrad ha kane ka pyrthei hi baroh kawei. Ko Pa baieit, ngin ong Kynrad Baba, ngi tip tang kawei Kynrad, ba kino kino ki jia Kynrad, kim jia te Pa khlem ka jingbymtip jong me Kynrad. Ki bun mynsiem kor ba kordor Kynrad la khlad Kynrad, namar kane ka jingdon jong kane ka pandemic Kynrad baieit. Ha para ki mynsiem Kynrad kiba me Kynrad, la thaw Kynrad, me la khuid, ki la ban duh noh Kynrad baieit. Pa baieit, ngi shu buh ka jingduwai Kynrad, long ryngkat Kynrad Baba. Ïarap ïa ngi Kynrad baieit jong nga. Haba kane ka khlam kaba don Kynrad ha kane ka sap khyndew Kynrad baieit, la ka long ka mon ka jong me Kynrad ba kan duh kan dam Kynrad baieit jong nga. Hooid ko Pa, ngim tip Kynrad, ngi im ka jingim kaba shai jingmut, ngi kulmar jingmut Kynrad. Aïu kan jia ngim tip Kynrad. Hynrei ngi tip tang kawei Kynrad, ba me tip kham bha me kiei kiei baroh Kynrad baieit jong nga. Ko Pa, ïarap ïa ngi Kynrad Baba, khamtam haba ngi ban im Kynrad, kaba ne khlam Kynrad, ngin lah nyngkong eh Kynrad ban sumar ïa lade Kynrad Baba. Hooid, ngin kynmaw barabor ban wad ïa me Kynrad, wad ïa ka jingïada jong me, ban wad ïa ka jingïada jong me Kynrad Baba. Kyrkhu ko Pa baieit ïa kito ki nongtrei Kynrad Baba, kiba don ka bynta kaba khraw Kynrad Baba, ban ïaleh Kynrad ïa kane ka khlam Kynrad baieit jong nga. Hooid Kynrad, na ka liang ka sorkar Kynrad Baba, ki tnat bapher bapher Kynrad, ki shnong ki thaw Kynrad Baba, long ryngkat bad ki Kynrad, ai bor ai buit ma me ïa ki Kynrad, ba kin lah Kynrad ban ïaleh Kynrad ïa kane ka jingpang Kynrad baieit jong nga. Ko Pa baieit, ngi duwai kyrpad ïa me. Wat ïehnoh Kynrad ïa ngi, ïarap ïa ngi Kynrad Baba. Pa baieit, ngin ong Kynrad Baba, sa shisien ngi buh Kynrad ïa ki blei ki jong me Kynrad. Don kat ka ban shakri jong ngi Kynrad ha kane ka por Kynrad Baba. Hooid, don jingkyrkhu ban shakri ba ngin ïoh shibit ruh kumjuh Kynrad Baba. Ko Pa, ïarap ïa ngi Kynrad, ngi donkam ïa me Kynrad Baba. Ngi donkam ïa me shimet shimet Kynrad, ki ïing ki sem ngi donkam ïa me Kynrad. Ki shnong ki thaw, ka balang, ka pyrthei baroh kawei Kynrad, ngi donkam ïa me Kynrad. Namar ngi tip Kynrad ba khlem ma me te Pa ngim lah ban leh ei ei Kynrad Baba. Ko Pa, sa sngewsih ko Pa ïa ka jingduwai jingkyrpad jong ngi Kynrad. To da map Kynrad ïa ki lait ki lait sih ïa me Kynrad. Ma kine ngi nguh, ngi dem pan ka tang bor tam Trai Jisu Khrist mynta bad la ta ruh. Amen. Ha kane ka por ngin ïoh ïa ka jingrwai special number na i Miss Dalibia Dkhar. Ka kyrteng jong ka jingrwai ka long Pynkhiah ïa ka ri. Trai pynkhiah, to pynkhiah ïa ka ri. Trai pynkhiah, to pynkhiah ïa ka ri. Ngi duwai ha me mynta, A Trai, to sngew ïa ngi. Da ka dohnud ba lwet ha me ngi wan aiti. Trai ngi duwai, to pynkhiah ïa ka ri. Ha ki kjat bakhuid jong me, ko Trai, ngi wan dem kum ki nongpop ba la jot bad ba la rem. La ki khmat jong me mynta ngi phai, ban wad ka jingïarap. A to sngew jingduwai jong ngi, a wad kynta. Trai pynkhiah, to pynkhiah ïa ka ri. Trai pynkhiah, to pynkhiah ïa ka ri. Ngi duwai ha me mynta, A Trai, to sngew ïa ngi. Da ka dohnud ba lwet ha me ngi wan aiti. Trai ngi duwai, to pynkhiah ïa ka ri. Jingjaba shyrkhei bad sngew shyrkhei ki la mad, kum ki briew ngi don hapdeng ki jingkut lad. Hynrei ngi ngeit skhem baroh ki long jingpyndep ktien U Blei, khnang ba kin ïoh tip bad phai sha me, A Blei. Trai pynkhiah, to pynkhiah ïa ka ri. Trai pynkhiah, to pynkhiah ïa ka ri. Ngi duwai ha me mynta, A Trai, to sngew ïa ngi. Da ka dohnud ba lwet ha me ngi wan aiti. Trai ngi duwai, to pynkhiah ïa ka ri. Lada ki briew ba nga la khot da ka kyrteng kin phai pynrit bad kin duwai, ngan sngew ïa ki na bneng, ngan pynkhiah ïa ka ri, ong U ka burom Blei. Amen. Khublei shibun ïa phi Da Libia bad i paralok jong phi kiba la ai ïa kato ka jingrwai kaba kyrpang, ka jingrwai kaba la long hi ka khubor na ka bynta jong ngi kiba don ha kane ka por, ka khubor ba kordor, ka jingrwai kaba kyrpad ïa U Blei ban pynkhiah ïa ka ri. Kum ha kine ki por kiba kum ka ri bad ka pyrthei baroh kawei ngi don hapdeng ka jingpang ka jingkhuslai lyngba kine kiei kiei kiba wan jia. U Blei un kyrkhu ïa phi Da Libia, U Blei un long ryngkat bad phi. Un kyrkhu ïa jingim ka jong phi ba phin nang lah ban ïa sakhi ïa u ha ki sngi ki por jong ka jingim jong phi baroh. Un ai ïa phi ka jingkoit jingkhiah, ka mynsiem. Un kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong phi, hooid ki kam ki kti ki jong phi ruh kumjuh. Te para bangeit, ha kane ka por ngi la poi sha ka bynta ba ngin ïa ïohsngew ïa ka jingpynkynmaw na ka ktien ka jong U Blei. Hooid, ka jingpynkynmaw kiba ïa ka ktien U Blei kaba ngi la ïohsngew barabor man la ka por. Hynrei ka ktien jong U Blei ka long kaba thymmai ha ka jingim ka jong ngi. Kano kano sien ba ngi pule, kano kano sien ba ngi sngew ïa ka, ka long ka bor kaba kyrshan ïa ngi ha ka jingim ka jong ngi, khamtam ha ka jingim ba kynja mynsiem ka jong ngi. Nga ainguh ïa U Blei namar u la pynlah sa shisien ïa nga ban ïeng kumne ban sam ïa ka ktien ka jong u. Hooid, nga long tang u shakri barit te, nga long tang u briew ba rap tang ki jingduna. Hynrei nga pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei ba ka bor Blei jong u, lyngba U Mynsiem Bakhuid u ïa kyrshan ïa nga ba ngan lah ban ïeng ban sakhi, hooid, ban trei ïa ka kam ka jong u katkum ka sap kaba u la bynta ha nga. Hooid, nga don shibun ki jingduna, ngam long u briew ba biang. Hynrei nga ainguh ïa U Blei pat ba U Blei u kyrshan bor ïa nga. Hooid, plie ka lait ïa nga, u ïarap ïa nga ba ngan lah ban shakri ha la i bor i barit ïa u. Ngan pynpaw jingsngewnguh ruh ïa ka ïing ka sem ka jong nga, kumjuh kynmaw ban buh ha ka jingduwai na ka bynta jong nga. Hooid, ïa ki para bangeit jong nga baroh hi. Namar ngeit skhem ba dei ka jingduwai jong phi ïa ngi ba ngi lah ban long kumne kumba ngi long. Nga ainguh, nga pynpaw jingsngewnguh ruh ïa ka program committee jong ka balang kaba ibit ban ai bynta ïa nga ban ïoh ban ïasam ïa ka ktien jong U Blei ha kane ka por. Hooid, para bangeit, ka khubor ka long kaba lyngkot, ka khubor ka long ka jingpynkhreh ha ka jingtlot. Hynrei nga skhem ba U Blei hi un ïarap, U Blei hi lyngba U Mynsiem Bakhuid un don ryngkat bad ngi. Kane ka por ngin leit sha U Blei ha jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, sa shisien ko Kynrad babha, nga wan ban paw ha khmat jong me. Me Kynrad ïa nga u briew ba rap tang ka jingtlot ka jingduna, ko Kynrad babha. Me Kynrad ïa ka khubor pynkhreh ha ka jingtlot, ha bun jingtlot jingduna Kynrad. Ko Pa, me nga shu buh tibi ïa ki Blei ki jong me keiñ Kynrad. Ïarap ïa nga Kynrad, kyrshan bor me ïa nga keiñ Kynrad babha. Namar ko Pa nga tip ko Pa ïeit ba khlem ma me ngam lah te ban leh ei ei ruh ko Kynrad babha. Ïarap ïa nga, ïarap ïa ngi lang baroh keiñ Kynrad babha. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen. Ka bynta kaba nga la buh ban ïasyllok ha kane ka por, ban pynkynmaw ha kane ka por, ka long na kata ka bynta kaba la pule mynhynne. Hynrei ngan shim tang ïa kito ki, tang ïa ki lai tylli ki dkhot. Kata ka dkhot kaba 67, 68, 69. Ngan pule sa shisien ïa kine ki bynta. Namar kata U Jisu u la kylli ïa kita ki 12 ngut, phi ruh phi mon ne em ban leit noh? Phi ruh phi mon ne em ban leit noh? Ynda kumta u Simon Petros u la ïathuh ha u, ko Trai, dei hano pat ngin ïa leit? Me me don ki ktien ka jingim bymjukut. Bad ngi la ngeit bad ngi tip skhem ba me me long uta U Khrist, U Khun jong U Blei uba im. Para bangeit, ha ka jingim jong ngi ki briew, Ym don kawei pat kaban pynsngewsih ïa ngi, kan pyndiaw ïa ngi, kan pyndiaw ummat ïa ngi ban ïa kata kaba kita ki briew kiba ngi ïeit eh, ki briew ba ngi shaniah, ki briew kiba ngi la aiti shibun kiei kiei, ki ïeh noh ïa ngi lane ki leit noh na ngi, ki leit noh na ngi. Ki pynsngewsih ïa ngi da ki rukom bapher bapher. Para bangeit, kane ka jingjia ha kane ka bynta jong ka gospel, ka gospel u Ïoannis, ka long ka jingjia kaba sngewsih. La ong ba lyngba ka jingthoh jong William Barclay u ong ba kane ka jingjia ka long kum ka jingsdang jong ka jingkut jong ka jingïaid lynti jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist ha kane ka sla khyndew kum u briew ba kynja doh. Ka long ka jingsdang jong ka jingkut ïa ka jingïaid lynti ka jong U Trai jong ngi kum u briew ba kynja doh. Para bangeit ba ïeit, kumba ngi la tip, U Blei u la phah ïa U Trai Jisu, katkum ka gospel Ïoannis lynnong 3 dkhot 16, kaba ong, naba U Blei u la ïeit katta katta, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la U Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh ba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. U Blei, para bangeit, namar ba u ïeit eh ïa ka pyrthei, u ïeit eh ïa nga ïa phi, u la phah ïa la U Khun ba la kha marwei sha ka pyrthei ban wan, ban ïalap ïa ka hima jong u, ban hikai ïa ka ktien jong u, ban pynkhiah ïa ki briew ba pang, ki jingpang ba har rukom, kiba dkoh, kiba matlah, ki pang khrew. U wan ban bsa ïa kito kiba thngan, kiba duna ka jingbam jingdih. Hooid, u wan ruh khamtam ban pyllait ïa ki briew na ka jingteh jingkhum jong ka pop. La kaba U Trai jong ngi, U Khun ba ïeit U Blei, u la shah sngewbha ban ïap halor ka diengphna, ban pynmih ïa ka snam ba kordor khnang ban sait ïa ki pop jong ngi ki briew. Para bangeit, naduh ba sdang ka ministry ka jong U Trai Jisu, ki kam bah, ki kam phylla kiba u la leh ki long kumba 35 tylli. Ki kam bah, kam phylla kiba kham bun ki long haba pynkhiah ïa ki jingpang kiba har rukom, kiba beh ïa u mynsiem bymman, kumba long beh ïa uto u mynsiem bymman uba don ha uto u briew Gadara. Hooid, ba bsa ïa ki briew, kito ki 5000 ngut, ki 4000 ngut ki paidbah. Hooid, pynmih pat ïa ki briew na kaba ïap, kumba la pynmih ïa u khun jong ka dkhot kynthei ba ïap Lasarus na ka jingtep. Kine ki kam bah kam phylla kiba U Trai jong ngi Jisu Khrist u leh, ka la pynlong ïa ki briew ha kito ki por ba kin pdiang da ba sngewhun ïa u, da pdiang da ba sngewbha ïa u kum u nonghikai, u nongpynkhiah, bad khamtam eh ki pdiang ïa u kum u nongïalam uba ki pyrkhat ba kat kane ka bor kaba u don, kat kane ka bor kaba u la ban leh ïa ki kam bah kam phylla, une te un long uta u syiem jong ki ba sa pyllait ïa ki na ka jingsynshar donbor jong ka hima Rom jong kato ka por. Ka ktien U Blei ka ïathuh ba hadien ki kam bah kam phylla ba U Trai Jisu u la leh, ki briew kito ki por haba ki la ïohi ïa kata ka bor kaba phylla jong u, ka ktien ka ïathuh ba ki la mut wat ban thung syiem jubor ïa u, u syiem jong kane ka pyrthei. Hynrei para bangeit, U Jisu u la pynpaw ba um shym la wan ban leh kumta. Um shym la wan ban long u syiem, um shym la wan ban long u nongsynshar jong kane ka pyrthei. Hynrei u la wan ban pyndep ïa ka jingthmu ka jong U Blei, ka plan ka jong U Blei, ka mon ka jong U Blei, kata ban pyllait ïa ka pyrthei na ka bor jong ka pop, ka bor Soitan. Ban pyllait ïa ngi ki briew na ka jingshah theh khum ha ki bor jong u Soitan bad ka pop. Kita ki dei ki jingthmu kiba u don. Bad ban pyllait ïa ngi U Blei Mynsiem da ka dor ba ka snam jong u. Para bangeit, haba U Jisu u la ong ïa kito ki ktien, u ong, nga long uta u kpu ban pynim ba la wan hiar na bneng. Nga long uta u kpu uba pynim ba la wan hiar na bneng. Kine ki ktien kiba la kren da ka por ki pynthut shibun ïa ki briew. Ki briew ki la khñium. Ka ktien U Blei ka ong kumno, ki briew ki la ong kumno ba une u lah ban ai ïa la ka met ha ki briew ba kin bam. Kumno ba une u briew u lah ban ai ïa ka snam ka jong u ba ki briew kin dih. Ka jingpyrkhat jong ki ka long ka jingpyrkhat briew. Hynrei U Blei, hynrei U Trai Jisu um mut kumta. U mut ïa ka ktien jong u. Ka ktien kaba u ïalap, ka ktien kaba u hikai, ki jingleh jong u, ki kam jong u, kine ki long kita kiei kiei kiba U Trai Jisu u thmu ban ai ha ki briew. Bun ki briew kim lah khamtam ban pdiang ba U Jisu u ong ba u long U Khun U Blei. Haba U Jisu u ong ba u sa kiew pat, u sa kiew pat sha U Blei sha bneng, ha ka jaka kaba u, na kata ka jaka kaba u la wan hiar. Kine ki ktien ki long palat ïa ka pyrkhat jong ki briew ha kito ki por. Ki long palat haduh ka la pynthut ïa ki haduh katta katta ba ka la pynlong ïa bun na ki synran jong u ban phai dien noh na u. Bun na ki synran jong u ba kin phai dien noh na u. Kito kiba la bud ïa u ban phai dien, ban ïehnoh ïa u. Namar kine ki la sngewthuh ba kita ki jingkwah bad jingthmu jong ki kin ym urlong. Namar kine ki la pyrkhat beit ba une te un long uta u nongïalam. U nongïalam uban ïalam ïa ngi, uban pyllait ïa ngi, uban ai ïa ngi ïa kita kiei kiei kiba ngi donkam ha kane ka pyrthei. Para bangeit, dei ha kaba kum kane ka por ba U Jisu u la buh ïa ka jingkylli. U Jisu u la buh ïa ka jingkylli ha ki synran kiba khmat eh jong u, kita ki 12 ngut. U ong, phi ruh phi ïamon ne em ban leit noh? Phi ruh phi ïamon ne em ban leit noh? Ka jingkylli kaba ktah haduh katta katta ïa ki. Ka jingkylli ka ktah haduh katta katta ïa ki. Namar kim pat pyrkhat ba U Trai Jisu un buh ïa ka jingkylli ïa ki. Wat la u Jisu u la tip lypa ïa kiei kiei kiban sa jia, hynrei u la ai ka lad ïa ki ban jied la ki mon ban ïehnoh ne ban ïaisah bad u. U Petros uba long kum u spokesperson, u spokesman u jong kine ki synran ki 12 ngut, uba long uwei na ki lai ngut uba don ha kata ka inner circle, uba long uba jur ryngkat bad U Jisu ha kti ha kjat. U la ai ïa ka jubab. Ka jubab kaba mih naduh ka dohnud jong u. Ka jubab kaban paw lut ïa kaei kaei kaba u don ba sngew shaphang U Jisu. U la ai ïa ka jubab ba u la ong ïa kito ki ktien, Ko Trai, dei hano pat ngin ïaleit? Me me don ki ktien ka jingim. Me me don ki ktien ka jingim bymjukut. Ba ngi la ngeit, ba ngi tip skhem ba me me long uta U Khrist, U Khun jong U Blei ba im. Kumba la ong u Petros, ba la tip, ba la ithuh, ba u la mad ïa U Jisu ha ka jingim jong u. U la mad ïa U Jisu ha ka jingim jong u. Namar na kito ki lai ngut, u Petros, u Ïoannis, Jakob, dei u Petros, dei ha u Petros ba U Jisu u ju leh ïa ki kam ba. Dei ba u Petros u leh shibun kiei kiei. Kum u nuksa kynmaw haba ka don ka jingkhrong khajna ïa ki, haba ki leit sha kato ka jaka, kato ka shnong. Dei ha u Petros ba U Jisu u ong ban pynnoh ïa u khwai, ban khwai ïa u dohkha, bad ba u la ïoh dohkha, ba un khlong ïa kata ka surok ha bad ban ïoh ïa kata ka pisa ba ngin siew ïa kata ka khajna. U la mad ïa U Jisu khamtam eh haba U Jisu u la pyllait ïa u na kato ka jingjia kaba ngi tip bha, ka jingjia kaba phylla, kaba ha ka por ba U Jisu u la ïaid ha sla um, ha ka por ba u Petros ruh u la pyrshang ban leh kumta. Hynrei na ka daw ka jingduna, ka jingngeit jong u, u la ngam, ba la saba un ngam jyllop. Hynrei ka kti ka jong U Blei, U Jisu u la khring ïa u bad u la pyllait im ïa u. U Petros u sngewthuh shisha, u sngewthuh shisha ba U Jisu u long U Khun jong U Blei ba im, ba dei tang lyngba jong u ba u lah ban ïoh ïa ka jingim bymjukut. Une u Petros u da phla kumta mynba U Jisu u kylli ïa ki synran ba ki briew ki ong ïa u ba u dei uei. Haba ki briew ki kylli, haba U Jisu u kylli, u ong ba ki briew ki ong ïa U Jisu, ki ong U Jisu u dei uei. Hynrei U Jisu u la phla ba u long U Khrist, Khun jong U Blei uba im, kumba la thoh ha ka ktien U Blei. Para bangeit, kane ka jingjia ka kren ïa ngi kiba la kam ba ngi long ki nongbud jong U Blei. Ka jingkylli ka long, hato ngi ngi bud mo ïa U Jisu? Lane hato ngi ngi bud ïa U Jisu na kano ka daw? La ngi bud ïa U Jisu da ba khmih lynti ba ngin ïoh ïa ki jingkwah jong ngi kiba kynja doh kynja pyrthei? Ngi bud ïa U Jisu tang ba ngin ïoh ïa ki jingmyntoi ki jong ngi. Ngi long self-centered tang ba ngin ïoh ïa kita kiei kiei kiba ki jingdonkam shimet jong ngi. Bad haba kita ki bit ki biang, ki biang, haba kita ki biang dong ha dong, ngi ong ba ngi long ki nongbud jong U Jisu. Hynrei para bangeit ba ïeit, da kaba burom nga sngew ban nyngkong ka dei ma nga ban phla hangne ba lada kim long kumta, teng teng ngi kynran dien noh, teng teng ngi sngew sih ne teng teng ngi ïehnoh ïa u. Teng teng ki poi ki pud kiba lada kim jia kumba ngi kwah, kumba ngi pan, ngi noh mynsiem. Bad ka poi ka pud kumba kren, kumba shu kren noh ka long ba ngi kynran dien, ngi ïehnoh ïa u. Hynrei para bangeit ba ïeit, ka lynti jong ka jingim bymjukut, kumba ngi tip, ka dei ka diengphna. Ka jingim bymjukut ka dei ka jingim ba aiti lut ha U Blei. Wat la ngi dei ban mad ïa ki jingeh, ki jingtynjuh bha rukom, ki jingeh, ki jingtynjuh bha rukom ha ka jingim jong ngi. U Trai Jisu ha ka Gospel u Lukas, lynnong 9, dkhot 24, u kren shai bha shaphang kane ka lynti, u ong, lada uno uno ruh u mon ban wan nadien jong nga, ai ba un len lade, bad un rah ïa la ka diengphna ha la ka sngi, bad un bud ïa nga. Naba uno uno ruh uba mon ban pynim ïa la ka mynsiem, un duh noh ïa ka. Hynrei uno uno ruh uban duh noh ïa la ka mynsiem na ka bynta jong nga, uta keiñ un pynim ïa ka, un pynim ïa ka. Para bangeit, ka dei kane kaba ngi kum ki nongbud, ngi kum ngi kiba ong ba ngi dei nongbud jong u, ngi dei ban kynmaw barabor ba haba U Blei u la ïeit katta katta u la ïeit ïa ngi, ngi ruh na ka liang jong ngi donkam ban leh ei ei na ka bynta jong u. Ngi donkam ban leh ei ei na ka bynta jong u. Hooid, ngi dei ban shah shitom lem na ka bynta ka jong u. Ka jingim jong ngi kum ki Khristan ka dei ka lynti jong ka diengphna. Bad khlem kata ka lynti ngin ym lah ban poi sha ka thong kaba don ha khmat jong ngi, kata ba ngin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Para bangeit, namar kata, kane ka khubor, kane ka por ka khot ïa ngi ba ngin ngeit bad tip ba U Jisu u long U Khun U Blei. Bad da kaba ngeit bad aiti lut ha u, u lah ban leh ïa ki kambah kiba khraw ha ka jingim jong ngi, kumba u la leh ha ka por ba u don ha kane ka sla khyndew. Kane ka khubor, para bangeit, ka khot ïa ngi ba ngin leit sha U Jisu wat hapdeng ki jingtieng, ki jingartien bad jingkular jingmut kiba nang shop ka jingim jong ngi. Khamtam, para bangeit, kum kane ka por jong ka jingktah jong kane ka pandemic, kane ka khlam kaba ngim sngewthuh sngewthaw, kaba pynkulmar, pynshaiong jingbud ïa kiba bun. Para bangeit, ngin leit sha u Jisu. Namar u hi u khot. Ryngkat bad jingkular ïa ngi u da ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad ba khia jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Kane ka khubor ka khot ïa ngi ba ngin leit sha u Jisu da ka jingkylla kaba mut. Da ka jingkylla kaba mut, para bangeit, ba ngim leh shuh ïa kita kiei kiei, khamtam la ki don ki pop kiba ngi ju brai, ki pop kiba ngi ju brai ban leh ha ka jingim jong ngi. Namar para bangeit, ngin leit da ba kylla jingmut, kylla ba mut, namar U Trai Jisu hi u la wan sha ka pyrthei ban ïalap ïa ka jingkylla kaba mut. U wan ban ïalap ïa ka jingkylla kaba mut. Kumjuh ruh kumba leh u Ïoannis u nongïathuhlypa. Kane ka khubor ka khot ïa ngi ban leit sha u Jisu ban bret noh ïa baroh ki pop kiba ju snoh ha ngi. Ki pop, para bangeit, kiba snoh ha nga phi, ki long ba bun haduh katta katta. Kaba kham sngewsih ka long ki don ki pop kiba ngim lah ban ïohi. Lehse kiba ngi sngew ki long kiba rit haduh katta katta. Hynrei kine ki snoh ha ngi. Ngim ïohsngew ïa ki, hynrei kine ki snoh ha ngi. Ka donkam ïa ngi ba ngin leit, ngin wad ïa lade, ngin ïeit ïa lade, ba ngin bret noh ïa kine ki pop baroh, leit sha u Jisu ba ngin bret noh ïa kine ki pop kiba ju snoh ha ngi. Kane ka khubor ka khot ïa ngi ba ngin leit sha u Jisu ban bret noh ïa ki jinglong. Ki jinglong kiba sniew, ki jinglong kiba sniew baroh kiba don ha ngi, kum ka jingsnong thala, ka jingarsap, ka jingkhwan lalot shimet, bad kiwei kiwei ki jinglong kiba tang, para bangeit, tang ma nga hi bad phi ngi tip. Khamtam eh kane ka khubor ka khot ïa ngi ba ngin leit sha U Blei da ki jingduwai, ki jingud, ki jingïam, ki jingkyrpad. Kumba u prophet Habakuk u ïam na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. U ïam na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ka kitab jong Habakuk, ka lynnong nyngkong, ka dkhot ba 2, kumno u ïam u Habakuk, u ong: A Trai, slem katno ngan pyrta bad men ym sngap? Nga pyrta jam ha me namar ka jingleh jubor, me te men ym pynim. U ïam, u ïasaid ha U Blei. U buh ka jingkylli ïa U Blei, u ïam, u complain sha U Blei namar kiei kiei jingshem jong u ha kito ki por. Kumjuh ruh, para bangeit baieit, u Syiem David u ïam ha U Blei ha ka jingshem shimet jong u. Ki jingeh kiba ïakynduh, kiba, para bangeit, ngi ïa tip bha lyngba ka ktien U Blei. U ong: Trai, tad lano, A Trai, men klet ïa nga junom? Tad lano men buhrieh ïa la ka khmat na nga? Tad lano ngan shu pyrkhat ha la ka mynsiem? Ka jingsngewsih ka da don ha ka dohnud jong nga baroh shi sngi. Tad lano yn kyntiew ïa u nongshun jong nga halor jong nga? Hynrei nga la shaniah ha ka jingisynei jong me, ka dohnud jong nga ka shad kmen ha ka jingpynim jong me. Ngan rwai ha U Trai namar u la leh kylluid ïa nga. Kine ki long ki jingduwai, ki jingkyrpad jong ki shakri jong U Blei. U Habakuk u la duwai ha ka por ba ka ri Juda, ha ba ka por ba ha ka ri Juda dap tang jingsniew, ki jingleh jubor kiba har rukom. Hooid, khamtam haba ïa ka Juda la pynshitom da ki nong Babilon. Hynrei kane baroh ka long ka plan ka jong U Blei. Kine ki jingjia ka long ka plan ka jong U Blei. Namar U Blei u la ïohi kiei kiei baroh kiba don, ki jingsniew baroh kiba don ha ka ri Juda. Bad u leh ïa kiei kiei lyngba jong ki nong Babilon. Ka jingleh jong u ka long ban pynbha ïa kiei kiei pat. Para bangeit, U Blei, kumba ngi la buh ha jingrwai, kumba ngi la kren, ngi tip ba U Blei u tip kham bha ïa ka jingwan jong kane ka pandemic ha pyrthei. U Blei u tip kham bha ïa kane ka jingjia. Bad ngi ngeit ba U Blei, para bangeit, u don la ka jong ka jingthmu. Ngi ngeit ba wat ha kane ka por ruh U Blei u trei la ka jong ka kam. Ka kam kaba lehse ha ka por ka ïa ka jong u hi u pynshai ïa ngi ki briew. Balei ba kane ka wan jia ha kane ka pyrthei? Donkam, para bangeit, ïa ngi ba ngin leit sha U Blei. Donkam ïa ngi ba ngin leit tang ha u hi. Haba don ki jingeh, shano ngin leit? Shano ngin leit? Kane ka pyrthei kam lah ban leh ei ruh. Kane ka pyrthei, ki syiem jong ka pyrthei, ki briew ba don bor pyrthei, ki riewstad jong ka pyrthei, haba wan ki jingjia kiba kumne, kim lah ban leh ei. Ngim lah ban leit sha ki, kim lah ban leh ei ruh la ngi leit sha ki. Kaba donkam ïa ngi ka long ba ngin leit, ngin phet sha U Blei. Ngin ïathuh ïa U Blei kiei kiei, ngin ïam ïadud ha U Blei, ngin ïasaid ha U Blei, ngin duwai ha U Blei. Hooid, khamtam ngin ri ngin sumar kyndong ïa lade ïa la ka jingim. Para bangeit ba ïeit, kane ka khubor namar kata ka khot ïa ngi, haba ngi don kino kino ki jingeh, don kino ki jingjia, ki jingshem, ki jingkynduh jong ngi, kaba donkam ïa ngi ka long ba ngin phet, ngin leit sha U Blei. Namar dei ha u ngin ïoh ïa kiei kiei baroh kiba kum ki bangeit ngi donkam. Ba kata ka long ba ngin ïoh ïa ka jingsuk kaba kynja mynsiem kaba U Trai Jisu u la ïehnoh ha ngi. Ba ngin ïoh ïa kata ka thong kaba ngi don ban pyndep, ba ngin ïoh ïa kata ka jingim bymjukut. Para bangeit ba ïeit, U Blei u ai ha ngi ka mon kaba kylluid. U ai ka mon kaba kylluid bad kaba laitluid ban jied. Bad haduh mynta ka dei jingkylli U Trai Jisu ïa ki 12 ngut ki synran. Ka dang ïasawa ha ngi ruh. Ka dei jingkylli ba ong, phi ruh phi ïamon ne em ban leit noh? Para bangeit, ka shong ha nga, ka shong ha phi, kumno ban jubab bad kumno ngin leh. U Blei, para bangeit, un kyrkhu ïa ka khubor ba lyngkot kaba la pynkhreh ha ka jingtlot. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. Para bangeit, ngin pynwai noh ïa kane ka jingïaseng ha kane ka por. Hooid, para bangeit, sa tang 26 sngi ngin ïoh ban rakhe ïa ka Christmas. Hooid, ngi sngewdiaw namar ka jinglong jong kane ka pyrthei kaba mariang, ngim ïoh ban ïaleh kmen kum la pynbna, ngim ïoh ban ïaleh kmen kum ju leh ba ngin ïa bam khwai sngewbha ïa ka Christmas, ïa ka jinglong briew jong U Trai Jisu. Hynrei para bangeit, ngi khot pat ïa ngi ba ngin ïa rakhe ïa kane ka jinglong briew Christmas ha la ki mynsiem, ha la ki mynsiem ki jong ngi, ha ki dohnud jong ngi, ha ki ïing ki sem. Ngin ym klet ïa kane ba wat la ngim ïoh ban ïaleh kmen lang, hynrei ngin ïa kmen ha la ki mynsiem ki mynsiem. Ngin ïa rwai, ngin pynwai ïa kane ka jingshakri jong ngi ha kane ka por. Ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 38 na ka jingrwai bathymmai bad 47 na kaba rim. Jisu nang pynim u wan sha pyrthei, kha ha sem kulai ban shah ïa beiñ ei. O kaba phylla long burom ïa U Blei, ba wad ïa nga ïa nga. Jisu nang pynim na bneng un wan biang, por ki nang jan jingkular ki nang thiang. O ngan sa ïohi na bneng un her biang, namar jong nga jong nga. Ngin rwai baroh saw tylli ki dkhot, ba hadien ban leh rwai, ngan sngewbha ban kyrpad ïa i pastor jong ngi, i Reverend W. Shylla, ba in sngewbha ban ai ïa ka jingkyrkhu pynwai. Jisu nang pynim u wan sha pyrthei, kha ha sem kulai ban shah ïa beiñ ei. O kaba phylla long burom ïa U Blei, ba wad ïa nga ïa nga, ba wad ïa nga ïa nga, ba wad ïa nga ïa nga. O kaba phylla long burom ïa U Blei, ba wad ïa nga ïa nga. Jisu nang pynim halor ka diengphna, ban im u bynriew u siew ka kuna. O kaba phylla ba u leh kumta, namar jong nga jong nga, namar jong nga jong nga, namar jong nga jong nga. ïa nga, ïa nga. U khot ïa nga, ïa nga. U khot ïa nga, ïa nga. Khlem thait u wad u khroh ïa nga la jngai. U khot ïa nga, ïa nga. Jisu Nongpynim na bneng un wan biang. Por ki nang jan jingkular ki nang thiang. O ngan sa ïohi na bneng un hiar biang. Namar jong nga, jong nga. Namar jong nga, jong nga. Namar jong nga, jong nga. O ngan sa ïohi na bneng un hiar biang. Namar jong nga, jong nga. Ha kaba wai noh to da ai ba ka jingïeit bha ka jong U Blei U Kpa, ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist kaba dap biang ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei, lem bad ka jingsyllok kaba thiang kaba bymshait bor kaba ïalam kaba hikai jong U Mynsiem Bakhuid, kine ki jingkyrkhu kiba long lai ha uwei U Blei, to ai ba kin da shong sah ryngkat bad ngi iwei pa iwei, kin da long ryngkat bad ki ïing ki sem ki jong ngi. Hooid, kine ki juh ki jingkyrkhu kin long ryngkat bad baroh kito kiba dem kiba mane ïa me ha kane ka ri ka jong ngi bad kylleng satlak jong ka pyrthei ruh, naduh mynta bad shaduh ki bymjukut. Amen.